तो खुबले ये भी कि परलो की भी की चंगा ससी सेन पाट hakini की वीडियो चंगा तंगे प्रियंग सुभाई भी वही की परलो की भी की चंगा बकी बचु kersan yang ana kapor se kapor te खुबले shibon ये भी agi baju ai men sim lu yang ana kapor se kapor bangan kran ye ki ching si shama klem da thok klem da jeler ye kinu ki badai ban kran ni de ban kran bet bat ni de ban pen sngo alam shi ki wai ru ye ka ek bangi sngo tho ha ka ching mut ki per khat ka chungi te hakani ka por polok na don ka wai ka message mo ka banga kwa ban pen sngo shapi bat kan long ru ka awareness in na ka banta chungi ka to ka ni ki leaders mo ki ba don ka ching thu ka pasniu ban pen sniu dor pat ya ki wai pat mo ke kata ka ba menemasngi nga kapor pangali jingli mo nga ya kendo ya iwe imi e te iong yang kun nga kwa ban krani e mo bat phi khndian te ngong ka imi e kwa ban kran te iong la da phi yo por te nga kwa mo ban kran bat phi te ngong hot nga yo por hi tom le le te ngi la ya shong hang ta ngi la ya kran te ke ke bai pen sngo yang ka iong ba nga yo sngo ba phi ya bot pha ya to pra ma khon nga hoi mi ngi te ngi ya support pha mo yo pra mar ngi support pha ya kan ka party VPP ha ka jing ya lam ka jong ibar dan te me I ong hoi kin khon ngaru nga kwa ban ong ya kata ba wat num le ya bot ken ye kita ki party VPP ma namar ba kata ka party pra kan da la yo sin sharingi hana ba kan sa apan long lut yang ipa ro khoi pengen ai jai pa lut baro khoi te nga manu mi et ba ong gi phi kum ta ti le thu yang ai ya kata ka kerteng ka jong to briu te kani ka message ka banga kwa ban ayu men tama namar nga tip briu baju follow ba yang ana ka por bat ki ru briu ba ladan hapo jeng ki wei pat ki party like nak party VPP mo ula tribun bahagi party baru deru ubri ubalanang lasal udelu bala pas ka masa te ngakwa ban ong yu hang ni mentaba sngob ha ba phide unong yalam jong gono ka party ru compare hanre ha ba phialam ye ki pai ba mo phimdei ban thok ban jeler ya da ki kentin ki ba thok ki ba jeler ba phin ye thu khana sniu ya ki ba pli kham tam ye ki tamen ki kro ki bam nangshu ban yu si kini ki mobile smartphone mentamo namar ba ki briu mentahi haba ki shong hayeng kila ban yu ibet tang ling bai chung ki mobile phone mo ya ke ka ba ka party ka le ka party jong phi ne ka party ka jong no ru kemut kila ban tip kila ban yu ibet hapo jong ki mobile phone te henre hakini ki dong ki thang ki jong idang bon ba ki tamen ki kru kopli ki badang bit mo ki bam nang ban use kini ki mobile smartphone te ke jing pen skut ko bakla ka jong uni u riurang ba ya ini ilong kme kala long palat adu kata te bo ong ba mangaru ong yanga bangaru ngabut ya kata ka party VPP mentangala ko ngu ban ai jai pa te ulali ya thu I kum ta te ong I ong yanga phiru phi la ai jai pa mo khon menta nga em phimi e hadu menta hi te ngin pat yo sngo rena kita ki leaders ki jungi mo bakin ong yengi ba phi ba phila don hak po jong ka party VPP te yang in ya ai jai pa no tenga hadu menta hi nga ngela don menta na do ka MP election hadu kanika MDC election hoj MLA election tingi klem yo MLA jungi te ngila ya karsan de ka wai pat ka party ten rei nadu ba mi I ka party VPP nadu bang yo hi ban thap ya ka bot jong ka MP election kebut ngila bot be so pra mo ten rei nadu ba mi ka party VPP hadu mentahi te ngila don be pra andre ngimpat ju sngo pat bagi ta ki leaders jungi mo bagi ong ba haba pila don ka party VPP ba phinya bot no ya kata kanuksa ba ibar dan ila ai ban ya ajak kepalut no bro khai te hadu mentahi ngimpat ju sngo hi na ki leaders ki jungi bagi ong yengi kumta te uni orang ba pat ulalit ban persmut ho bakla ye ini mi te ini mi ruyong hoi ni yo sngo buk to bar dan ni ubakit khia ba mo ya kari ba jai ban riyo ka jungi ten re ka ba e pat kalong batang kata ka we hi ba kwa ban ai jai pa tingo ong gi ba em e kan ni ka de kitang ka jing sha ya lam bakla ka jong phi namar ba ki priu ki sim chan se phi namar ba phim nang shu ban yu se kini ki mobile ki ba ni bat mangi mo mangin pendon kam
bangin page ki news bangin page ni khubor hapo jeng ki mobile te ngimtip shu ya kadang kadu na kata kadau ki beriu ki la ban thok ban jeleri phi ka pomon ti ong kum ta mo ngong ho mi rei hadu mentahi badan ini empat ong i hiru ya pang sapang jong kata kajat te ngi ru ngi klem but hire na kata ka bagin lit ai no kajat kapa te nga kwa ban ong yu hang ni ba phide u beriu bala nang nastan te sngoba wat num tieng ya ka jingrem wat num tieng ya ka jingjop lada pirem ai ba pinsa rem lana mar ba pismu pila de ban smu tho ba ha bangiram kemut ki pai ba hi jong ka bri unyu trap kemut kim shania shu ya ka party ki jong phi te hen rei lada pijop ru to ngej ba ka party ki jong phi ki pai ba hi ki dang shania ha phi te lada pirem ru balai penting ya kata te ngakar pa de phi ba sngo ba ba phinum de ubriu uban yalam bakla ya ki briu ki badang duna ha ka jing ki jing perkhan bat ki briu ki bamnang ban use ya ki smartphone bat ha eru pila juyo snow ba kita kinong yalam jang ke parti VPP ki ong bangin ajak ke pano ha ela pen kala bat ngakwa ban ong ye pi hang ni balai pim karan shwa ye kini ki dekhar na ritho ki bawan ban ki bat ban ban yu ke jat ha kadika ban su kli ha kadika ri ka ba ye ke jungi biki wan ban pen kala ye la di ha ka jat khasi balai pim karan ye ki balai pi ther ba ye kini kinong yalam jang ke parti VPP aba pide ubre bala nang nastan himdei ban permi ikini ki kentien thok kentien sukor ki jongpi aba phirem ai ba ta jingrem ko jongpi priang ya kata namar ba ki pai ba hi kim shania ya pi te henry wat ju lek thok wat ju lek jele ba phinlik ai i san spa tingka ba phinlik thok ni ki kentien ki ba khlam akor bat ki bri ki kentien ki ba pipen thok bri ru ya ka jing im ka jong ki wai pan namar phi ong yang aru banga de bangal aku ngu bangan ai no sta ka jai pa nga kloi ba la dai dang don ipa jonga la dai ong ipa ya khon ngan ai jai pa no ngan ai no ye phi sha ka jai ke jonga nga kloi ba ban priang namar ni te pi ba urang ba briu hi urang ba uba not hi ban shim ya ka jai sala de ke mu pa de urang ba uba shisha ndai ki ni ki rang ba ki bam not ban shim ya ka jai sala de ki de ki kai mar balik ki kwa ban pen yo khon sani satai mar hab ban sa ka jenjar ban sa te na kata kadang uni uri orang ba olo de banang bastaru de ubri badang anong kuno udang sadien ke jabiang kumbaong itu iba na purusla udang sadien ke jabiang ada sadien ke jabiang beli ukwa panyalam bakla da kalenti ke bamdai de ki kentien thok kentien syukur ya kita men bapli ki badang bi tan kerpat e phi iwai ki badai ki leaders jong ki parti bapher bas ngobha haba pikaran se ki pa kran se da ka kentien ka ba hok kran se de ki shisha what ai ba tang namar ba kita ki nong yalam gi jong phi ki te ki nong yalam gi jong phi ki bana jrong ki de ki bre ki pa thok ki ba shukor phiru phnya bodlang ho nya te ba sisin bala su uthnia te uksai ubod hi te hen reis ngobha ba phir pa phinum long kin ku tu uksai man subut tedong be ya ka ba sniu ru phna ban ong be ho ka de ka ba bha te tangkat ni hiperok ngakwa ban apen skau shepi bat long ruka awareness na ka banta jeng ki katu kat ni ki leaders ki badan hapo jeng ki snong ki thau bangim dei pan yalam bakla ya ki bobon ki balang babangin le thok ni syukur ki kerkel ki bathok ki syukur ko le shibon se kendo par ha video